Uwe usomna banyak baik. Ula klat haka jingjia accident haka sngile kemen cherry blossom ha umroi. Hatu ka jingjia ka deni ka case hit and run. Bun nyetip syapang ka pune Porsche case. Kabla jia ha pune ha ubunai me arjar opsaw. Kadai ka hit and run case haka ba ukna badang kanyos nam karta ubanya kali Porsche ulatan ra ka bait haka ba armut ke engineer kila klat asyen. Ka hit and run case kabala khampau bha kadai jong Salman Khan haka bala kenno bah usnem arjar ar uni aktor loli tanra kibriu kibidang yo thia footpath ha Mumbai. Bun ki accident ki jiana ka daw jong jipin hersted ya ka kali baga jingnya torti don ru ki banyak kali ha ka jingbu aj ka Supreme Court ka syam bubun ki briu kim nyu ko ya ka aj na ka daw bajam pala ka jing pichitom kumta kala aj jingbu ya ka sarkar badi bandon ki kendon jing pichitom ki bakham teng khanang ba ki briu kin khamlong adakar ha banyak kali kadum ka report bala plat da ka Ministry of Road Transport kajinya briu na ka road accident house name arjar arpulai kalakot syakashilak nyopo hajar kani kamut memban la kasngi hadu sauspa nyop sanut ki briu ki yap haka accident shushu kumban rifo hajar ligi kies kia dei berka hit and run tung nyepet ka ain ka ong ayu syapang ka hit and run haka ain ka barim kata ka IPC amcham na batay syapang ka hit and run don artli ki section kibedei berkerukumnya kali. Ka section 304A ba ka section 279. Ka section 304A ka batay balada ubri uyap na ka jingsyak terak kali unongnya uncak set along Arsnem lani uncak dan kuna. Ka section 279 pat ka batay syapang rash driving lani ka jing penher state ya kali ha ka rukom ban penchong seir ya kibiyat bayang halenti. Haka ba ka jing pichitom kalong ka jing syakset along nriu benai lani ka fine basya hajar tengka. Kumta ki jing pichitom haka IPC ki sting bah. Ka section 134 jong ka Motor Vehicles Act 1988 ru kasubatai tangi kamram bo driver ude benle haba hukum tenra beriu. Kam batai ya ka jing pichitom. Kadkum ka ain thamai ka Bharatiya Nyaya Sanhita lani BNS arjar fly ka section 106 subsection 2 ka batai kumni mano batanra bat pelong yu briu bu unklat da ka jipin hair state ni ka rukom nya torti ye ka kali bat uphet no klem ta petip ye ki pulit ni magistrate syapang ka jingjia unsha penjistom da ka basya set along hadu suppose nem ban thup ru ye ka jingsha dan kuna na ka ni section ngila basu thu baki kintien ki thau ye ka hit and run case ka BNS arjar arpulai kabu ya gajing pichitom kapateng yu nongnya kali lada ubri uyap na gajing syak tanra kali nalor kata kadai ka cognizable offense kabamut ki pulit kila ban kem yu nongnya kali kadai ru ka non bailable offense kabamut ba amla ban yo jamin daga basuk ha ubunai January arjar ofsaw ki try driver truck ha ka river okaway kila pelong ya gajing khi kabujur bandawana ka sarkar ban wengno ya ka section 106 subsection 2 jongka BNS ajar apply ki driver truck ki penpau balada jia baki kumtana briu ha highway balada ki sange eka truck kincha bom sha tiet bat lesi kincha penyap ru ha ki pai bhur nalor kata ki pulit ru kila macam kabu ye ki kendon ka ain thamai bat kila ban penukam bakla ya ka bor ka sarkar klapediang ya ki jingdawa joginonya truck bakala kular basange shwa ya ka jing perikam ya ka section 106 subsection 2 jongka BNS ajar apply kumta menba ka sarkar kalapin bana ban pentrikam no ya ka BNS ajar apply nadu bana Julai ajar upsaw kalabatai syai ba ka section 106 2 jongka BNS 20 ajar apply kan ampat trikam kani ka section kan patrikam hadu umta bat amla ban register case hapo kani ka kendon hatu don compensation ni lada yap ni mensaw na gajing syak tera kali habajia gajing yap ni gajing mensaw jur na gajing syak tera kali ki bahiyeng jo kilanot kila bandawai ka bailuksan lani ka compensation daga bu ujor syaka MACT lani ka Motor Accident
Claims Tribunal hapok khnai phusngi nadu bajia ka accident ka MACT ka don haman ka district balakli do district judge ka pisa compensation kamshong dori e balkaman simbrio Henry kan longpat kum ka jingarap ye kilong yeng batang duna kayo ka kol kham tam lelei lada ulanot udei unong kamai bat unong bandap jong ka takalong yeng ti perlong akarman playo jingtip khingyan na kani ka video sumba like comment but share kublai shibun